kam thombor persya ya ki khna kilanang kiu bat kalanang yai jam jan man lau Bnai la omdei ka basha penyap henrei ka mi pat saki kam sha le Beijot bat ka pen scam ya jing bam don ka jing shong sngan la ka long ha ka porman stamp ka porman sngi hadu ha ka porman med ka jingja ka bau Shillong Mail udang yo ban lum deiling ba ka jingyo pediang ya ka jingtep na ka wei ka long yeng ka bala dap ban ujor da ka ejahar ha ka sautari ukala lingkot arjar arphon rio ban IT ha ki pulet ka maulai ban pentep ya ka ei ka bala jar kat kom ka ejahar la yo jingtep ba ka ni ka jingja ka de ka jingsha thombor jong ka wei ka Heprit ka badang don khat lai Snem karta bat ka basong basa ha ka wei na ki snong ka ba ha po maulai police station bat ka ni ka jingja la tip pat ba ha ka sautari ukala lingkot arjar arphon rio ling ba ka ejahar ya ka ni ka jingja ki pulet ka maulai ki la dapan register case bat ban panhab ha po ka pokso act na ka jingyo priang ya ka ejahar la sham ba ya ka ni ka ejahar la ujor da ka kmi jong ite Heprit ka bala batai baktai ka jingja ka dei ka bala ja hapreng ka arpulai tre Jylliiew arja arpusan hadu Bnai no pra arja arpusan ha ka bala yathu bo new bale e ka ni ka kam thombor ula shim ka bu na ka jingbam don brio ha yeng ha ka por ba ka ni ka khna ka lej ban yarap kam ha ka yeng sa jong u haka ejahar le thoru banakani ka jingle uniu brio ka khun jong ka dan hapreng ka jing tieng bat dei nakani ka daw kam sham la not ban pentip yala ka kami bat gi bahayeng hasam henrei dei tat hado ka janmit jong ka artrik u ka lalengkot arajar phun rio baka sapla hadin bo new brio ula beteng biang ya ka tei ka kam haka lai phau tarik uno pra arajar arpusan habawa jing tepat lautiu brio la kem na em da ki pulet ka telong khubor ka boyo priang na ki pulet kala yathu boyaw new brio la dap pan kem no bala pan hap haki babun ki kendon jong ka pokso ak habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya